Ki long kmie ki long kpa, ngi ïakhun ïa ka ïap ïa ka im, pynban dang don ki briew kiban lut ban lynthem maw, ban kdew kti ïa ngi, ngim ju ïohthiah ha kato ka por, pynban ki nud tang ban kdew kti. Ngi mynta ngi la ïa lai rben ka snieh doh ngeit ïa nga. Nga ngam salia shuh, to ïa beiñ katba mon. Audio Jungle. Long ruh ki briew kiba phai ïa la ka jong ka jingmut ka jingpyrkhat sha utei u nongbuh u nongthaw. Namar ki kam jong ngi ngi la pyrshang kum u briew. Hynrei nga ngeit skhem ka jingpynjanai, ka jubab kaba bit kaba biang ka long da ka jingïalam jong utei u Trai Kynrad nongbuh nongthaw jong ka jaitbynriew, ka khun u Hynñiewtrep u Hynñiewskum jong ngi. Ha kane ka por ngam kwah shuh. Ki long kmie ki long kpa, ngi ïakhun ïa ka ïap ïa ka im, pynban dang don ki briew kiban lut ban lynthem maw, ban kdew kti ïa ngi, ngim ju ïohthiah ha kato ka por, pynban ki nud tang ban kdew kti. Ngi mynta ngi la ïa lai rben ka snieh doh ngeit ïa nga. Nga ngam salia shuh, to ïa beiñ katba mon. Ong ma sngewbha mynne phi ïa draw dur ïa u Prestone, to ïa draw shuh, ym lei lei. Draw da ka dorbula, ym lei lei. Hynrei nga ong ïa phi, ka nongrim jong ka party NPP ka long ban shakri hok. Bad ka nongrim jong ngi ka long ha utei u nongbuh nongthaw. Ym don uba hok, em, ym don uwei ruh, ong ka ktien. Kynmaw bha ïa kata. Ngi ïeng ha kane ka lympung. Phi kynmaw bha, U Blei u la jubab ïa ngi 2023, na ka 19 seat mynta ngi don 28. Hato kata kam dei mo ka mon Blei? Kata ka dei ka mon Blei. Ko ki party ba ïeit kiwei kiwei kiba lynthem maw ïa ka party NPP, kam lei lei, U Blei un map ïa phi. Tang ba lada phi donkam, ngi don ha syndah jong phi ïa ki jingdonkam jong phi kiba man ka sngi. Kata kaba nga kwah ban ong na ka liang jong ka party NPP. Phi ong shatai sha Garo ruh ngi shah lynthem maw mynta. Phi ong hangne hapoh ka Khasi Jaintia jong ngi ruh ngi shah lynthem maw, ka bym long ïakren shuh. Khlem long ïakren shuh. Ki khun samla khamtam eh ngam ithuh ithaw shuh. Ki issue kiba ngam pat ïohi mynno mynno naduh 2003 ba nga long MLA haduh mynta, ki wan pynmih ki jait issue kiba ktah tang ïa ka khlieh ban pynking janor ïa ki khun samla. Nga la i thik kumba ngi ïa buaid ïa ki drugs. Kaba i shyrkhei ka dei, phi buaid da ki emotion, ka kham shyrkhei ban ïa uto u thyrnia jong ka drugs ruh. Kynmaw bha ïa kata. Namar ba ka ktah ïa ka khlieh. Nga kwah ban ong hangne, ko ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi. Phai sha ka diang, phai sha ka mon, i kumba duh jingkyrmen. Hynrei nga ong ïa phi, utei u nongbuh u nongthaw u don ryngkat lang bad ngi. Mano bad poi pyrkhat, ngi khlem da ïa pynbeit, ngi khlem da ïa pynbna bha. Katne phi ïa wan, ko ki paidbah kiba kyrshan ïa ka party NPP, khublei shi hajar nguh ka jingïawan jong phi mynta ka janmiet, ka ai mynsiem lang ïa ngi baroh. Ym dei ba ngi kwah ban pynpaw ïa kata ka bor jong ngi da kaba ngi pyni da ka jingïabun briew. Hynrei nga ong ïa phi, kaba kongsan eh ka mynsiem jong ka jingshitrhem. Kam lei lei kiba kop, kiba sop, kaba nga dang kren mynta don kiba kop. Ba kum ma ngi ha ka kyrteng jong ka jaitbynriew te ngi jop beit na ka liang ka party NPP, kaba ngi wan ban tyrwa ha khmat jong ki paidbah jong ka Shillong Parliamentary Constituency ka long tang kawei. Bad kata ka long ba ngin shakri kaba bha tam ïa phi. Kumba ngi la leh ha kane ka term kaba la leit noh. Kumba ngi la shakri hapdeng ka saw ka sian, hapdeng ka ïap ka im, kaba da ki hajar ki mynsiem ki la duh noh ha u 2020 bad 2021, pynban U Blei u dang ïalam ïa ngi. Kynmaw bha ïa kata. Ka kular jong ngi haduh u 2028 ngin shakri hok ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei.